But for now, you must forgive me. Barlok hakane ke video mentakasi ngan batai pish pangkawi ka khana nak film blai kerteng Eastern Promises bat kelong ka khana ke basu shirkhei bha naba kirunar kilale bijot ya kawi ka samla men ba kadang dap khat saus nem karta bat ke ke bawan jaha ke jing em jongka naba kita ke baro kim sham la pau perthai henry ban tip khamnya ya ke jing shisha kat kum ka khana tengin ya pet chakmat henry shopping in stang ya ka khana wat klat ban share like bat subscribe kene kadi ke jing ja ba shisha bat ha ka bastang jong ka khana phini ya kawi ka khana samla ka badina rosha bat ka bakerteng kata tiana kat ba kadang ye linti ha kata ka jaka kelas ngau kam telot kamet kumta kelawan rung sha kawi ka dukan di dawai ha London henry ka basusi kelong baha kata ka sngi kala sukha hangta latuj setang da kasnam suda kumta lara no marmarya ka sha Trafalgar Hospital ha London bat ka bakham sung shirkhei susu kelong ki doktor ki pen im tang ye ikhulung jongka kat baya ka pat kila ailat bakan yap no bej klem da sumar shu namar ba kala shidom jur palat bomlat kha bat kamet jongka ru kila dap stang da ki jingmong suda bat kata ke jing le jong ki doktor kelapan ketang mensim ya kata tiana haswa bakan yap henry mano ban yirap bat ban kit kli na ka banta jongka naba kala im hari no wei klem da kendu shu bat ki ba yenga sem kumta yai khulung jongka la phasumar no ha kawi kanong sumar khun ka badehi na rosha bat ka bakerteng ka ana kidroba ka batre ha katehi ka hospital ha London bat ka ana ru kala sumar yai tai khulung kumi khun la jong bat kala labru ya kawi ka diary jong ka tatiana na kamet balayap jongka bat bala thoru ha ka ktin rosha henry ka ana kidroba kam sham la bahashu ban pulia ya kidak rosha namar balas lembah kila syong la sa London harangkat ki kimi ki pa jongka bad adin kata pat ka ana kelalap ya ka we kakat na kata ka dari jong kata tiana ban penti kena na ka benta ka Trans-Siberian restaurant ka balalong try da usemyan ubade ubos barim ha ka mafia jong kari rosha kumta ka ana kelas tang ban buddin ya ki bahayi ngasem jong kata tiana kenang ban yo ban aino ya itai klung sya ki bahayi ngasem jong kata tiana bakin yo ban sumari i namar baka kemi jong ka ana ka ajeng mut ya ka ana bakan le kumta kadau kalong bau kupa jong ka ana uba kerteng Stefan bad ubadeiru unong yalam berim jong ka KGB sutanat ya kata ka jing sumar jong ka ana ya ikulung jong kata tiana bad ula keliru ya ka ana baka yo ne ya kata ka diary ka ana ru kala ya tuhok ba yu baka yo na ka met yap jong kata tiana ka balayap ha ka jing ka kulung markum tau kupa jong kau lamai bad ula tim ya ka ana hadin kata ula pule ya kata ka diary jong kata tiana bad ula mahamru ya ka ana ka khun jong u ba ka dei ban lek thep no ha ka jaka don met yap jong kata tiana ya kata ka diary jong ka ana kala songsi ba namar ba kupa jong ka udon ya ka jingmut basneu bad ula ong ru ha ka ana ba ukhulung basisha jong ka hi menshwa ula dep ban yap haswa bakan kha kapamut hang ne kapau ba ka ana kit ro baru kala dep don kunteng menshwa henry iklem im ila khlat lupa nak po jongka kadau kalong bau lok jong ka ana kit ro ba ude ukhala jat bat ubade na Afrika kumta lami shibun ki kenrum kenram ha pedeng kejingnya de jongki namar bau kpa jongka long be edonut sham la shai turat bakin ya shong ya salang ka ana kit ro ba kala sosi ba ban kan mau ya kane tang namar bau lok jongka ude udo yong ula syakan tajno hak pa jongka henry ublei ubastat ubam kwa ban pensosat ya iklung andai lami sya keperthai dalade hiula shim no haswa ba ke jing sniu kin roy nadu kata ka porhi ka ana kala shong ban marwei klam da wat briushu bar klam da penthut shu ya ki kimi ki kpa kala shu im bat pulut por bek tang bat lakakam ha ka singi babut ka ana kala lek ban kendu ya weu teman ubodan ya ka restoran ka bahe ba bat uba kerteng usemyan kumta kala kali ya u syapang kata tiana henry usemyan luang bakata tiana kam syam la treha ke restoran jong u bat ula shuang bakata tiana ka shaiwan bam teng teng ha ke restoran jong u menshwa henry ka ana ka luang yu baka don ya ka deri jong kata tiana ha ka menta kumta usemyan ula pha ya ka ana bakan pen kala ya kata ka deri jong kata tiana bat ukwa ru baka ana kan sawan ra piang sha u ya kata ka deri anda kala dap ban translate bar lo ongru baladalap ya ki kerteng jong kino ki bah yang asam jong kata tiana unsa khot hi dalade ban wan ya syam bat u
Kumta ka ana kala ayaw semyon ya kadur jong ka diary na kabentaban penkela na kaktin Rosha sya ke English da ka baong ru wadladakan penkela makana ya kata ka diary kan sabat himaka hadu baka khun jong kata thianahi kan dahe kan sa ayaka hakawi kesngi ya kata ka diary jong ka kemi jong ka hadin kato ka nyasngi unong nya kali jong usemon uni kholai luzin bad ubalong ru unong apara bad unong amit jong khun jong u ba kerteng u kiril bad ubadai ru tang nong di bu aj bad unong pelut kesan yaw kepa jong u man la kapor ula phasho klem jengmut yaw unong yalam jong kejat ban riu chichen ubayile persha yaw saika klem kejing tip jong kepa jong u semyon hadin kata kilawan ra bad kilabu ya kamet jong chichen ha ka senduk tha khnang ba onom dan balap shu kat ba u Nikolai dong ot ya ka benta jong kamet jong chichen u kiril ular kibenya kamat balayap jong chichen da ka ba khwaru bau de upederas batang meredap ban ot lengkot lengkai ban laj na kasabut kila sob laspong ya kata kamat bayap jong chichen bat kila bread no sha kata kawa hadin ba kila de bread ya kamat yap uni khalai ulai thu hau semyan ukpa jong kiril ban ong bau neu briu lanang pensapriang ya ki khoboram saya bau kiril ude uge na kata kadaw ngisa penyap yu ong uni khalai ya semyan ukpa jong kiril Usemyan ubaim ha kejing im kabarunar bha ula syo ha banda jam jaya khun jong u kiril namar ba ula penyap yaw beriu klem napan bor no kupa Henry shi benta usemyan ula sung kemen bha namar ba khun jong u kiril walaj na kejing syakyam da ka bau Nikolai ula ot ya kikti kejat ki benta jong kemet jong ne uberiu ba kilada ban penyap kat badan ya kising kipor Nikolai ula itenat bahaya ka bat jong ka ana ka balarim bat ula pan bantit ya kata ka bat jong ka Henry ka ana kala kentaj bandia kata kabat jong ka hau. Habau Stefan kupa jong ka ana. Ula deban penkelaya ka diary. Ka ana ka syam ha kata ka jingtho balatho ha ka diary. Ba kata thiana ru ka day kanong Rosha. Bat ka badan ru ka jingpos ni ula slam bha. Balano kan yo wan sangkai syakiri sepngi. Namar ba kata thiana ka yosngo. Ba ki kena kentei ki kamyo pisabun bha ha ka balai ruai ha ki bar klub. Bat kumta terter. Kumta ha kawai kesni kalawan shisha syari sabngi bad kelapoi ha kawai ke restoran ke bade jong usemon na kebenta ke kamruai Henry klem natip bakan sangat ha ke keti jong ki mafia jong kiri Rosha ki basyong basa ha ke te keri sabngi bad ki balapen ketik ruyaka syaki kam kayimet Henry kata thiana kala kentaj bad kam syam la ailat yalade bakan syak penon kam bakla ha kine ki brio namar baha kata kapor kata thiana kadang song shit bha Bat kadang don ru ha ka karta ka badang khat saus nam bat ki jing thrang jong ka ban lit belanong wei bat ban yu pisa kala long pen ban da khong pong naba kala ngat pen ban ha ka shrip jong kirunar bom ju khain snap bat ha kata ka jing genta jong ka ban yat ha ki kam khayemet bat ban yetre bat usemyan ula thumbor ya ka bat da ka ba pen boru ban yele kai ledu bat u hadu ba kala sha pen jot bat sha pen pun khun ha kine kirunar bat de hang ne ba ka ana kalap Haba keladap ban pulia ya kena kediri jong kata thiana. Bai ne ikulung ba kata thiana kapun. Daina usamyon. Badaba usamyon ula sutu ba ka ana kelatip ya ke jingsi sya syapang jong u. Ula lit ban jungok ya ka ana sya hospital ke Jakatre jong ka. Bad usamyon hang ne ula kular da ke bakren yesuk. Baun ayah kata ke jaka jong ka ying jong u na benta jong ka. Bad na benta ita ikulung. Henry ulo ang pad un sa ayah kita kijing kular jong u. Tad anda haba maka kalapan pai biang syu u ya kata ka diary jong kata thiana. Hang ne ngila sotu ba usamyon udan da ka weipat ka plan. Kenang ba onom dan mano ru batip. Syapang kita ki kam jong u ba ula le menshwa. Ha kata thiana men ba kadang dap khat saus nam karta. Namar ba kisabut menta kila biang lut hakti jong ka ana kit rova. Hadin kata ka ana ka Helen ka kemi jong ka. Bat Stefan ukpa jong ka. Kilai kendu yaw Nikolai ha ka restoran. Ha ka bau Nikolai ru latip syapang kata ka dari. Henry ula le apat kumbu menai syapang kata ka jing syak thombor jong kata thiana menshwa. Bat ula le ru kumbu menai haba upule ya kata ka dari jong kata thiana. Henry usamyan ula keni no anak ka keti jong u ya kata ka dari jong kata thiana. Nang ta usimon u hukum yaw Nikolai. Ban penyap no yaw Stefan ukpa jong ka ana. Haswa ba unmi nang ta. Bat kat badang yat kisingi kipur Nikolai ula nang kiyo ha ka kardan. Usemyan ula kersyani u kumudukot bapura. Namar shi benta. Ban yada yaw khun jong u kiril. Hang ne ka pau syapang ka jing syak penyap jong cicin. Badai u azim. U balapan bor ban penyap yaw cicin. U azim ula pla haswa ba un syak penhap ha usemyan. Ba kila penyap u ha ka wei kedukan kap snyu jong kepa jong azim. Da ka bo aru da ka blit nau rendang jong u.
Handrai Semyan ulama bi udah kejing temu ban penbit ya kejat ban riu Chechen. Azim ula pengop kela yau Nikolai. Ha kejing yelang ha kejaka pat ba. Ha ka ba ma sa syatang ha kejat ban riu Chechen. Handrai ula thok pat bat ula kam ya lade bau deu Kiril. Ukun jong Semyan. Handrai kini kejat ban riu Kim Sem lamap. Kila ya tenju bor da kebaya shun mar keliang. Warla kini kejat ban riu Chechen kila yo ban pen men saujur yau Nikolai. Handrai Nikolai ula yo pat ban penyap ya ki boro arngut. Haswa ban rakno ya usho hospital. Ha keba ka ana ka tre kum kanong sumar khulung. Bad ha ka wipat ka banta pini yau Yuri Donald. Uhe sarkar jong ka Scotland. Ula lej ban wat banyak ya ki mafia jong kiri Russia. Kala pau bau Nikolai ha ka jing shisha ude u agent FSB. Ubetre ha po ka lisen na ka sarkar bilan. Handrai Nikolai ulo ang bau Yuri Donald ula syakem. Ha ka jing sya keno bau la lebi jot ya kata tiana. Kat kum belayo report na kates. Kum tala pa yau Nikolai bo un simti ya ki mafia. Handrai ulang open ban ha ki runar. Ha kejaka bo un kiam ya ki mafia ki runar basyarkai. Ulang open ban ha ki bat ulaya trelang bat ki menta. Badaba ka ana kalai kenduk biang yau Nikolai ha kejaka sumar. U Nikolai ulaya thuhi bayau kepa jong karu lalej bu ha Edinburgh. Na kebenta ka jing yada ban laj na ka jing tiup jong ki breu. Na ba ki ladap ban penyap yau kepa jong karu. Kumta kala persang ban lejwat Handrai ka syampen ban. Bau Kiril udang rung hapo kalif. Bat kelai iru ya iklung jong kata tiana. Bau Kiril ulaburi Handrai kam syam lalap syu. Kumta ka ana kala marewut sya kata ka jaka bau Nikolai ujulej. Bat sya ka jaka bau labret ya kamet yap jong Chechen kamen syua. Anda kala puai hang ta ka syam bau Kiril. Ula syong hajan jong kata kawa. Bat da kamen sim ka barunar u Kiril ulap habret ya ka para jong u. Ya itai kun jong kata tiana. U Nikolai bat ka ana. Kila pensotu ya u Kiril. Bat ban panno ya itai kun jong kata tiana. Ha ka bakadu kine baro laingut kila ya mamno. U Nikolai da ka boong ru ya u Kiril. Bau Semyon kupa jong u ladep ban yap. Bat menta kin salong bos maki baro arngut loong hau Kiril. Bat adin keto ka neo Nikolai ula job kung ukli jong kaseng. Bat ka ana ru kelayo ban sumar biang ya itai kulung jong kata tiana. Bat kelajar kerteng ru ya itai kulung da ka Christian. Kini ki jing jabaro deleng bahaus nam kerkendai spa prapusan ha Moskow. Ba ka KGB kaseng balai lam khamat daw Stefan ukpa jong ka ana. Bat balak liru daw Weslip ki balong ru kinong penkelomar paj ba. Bat kila penyap penduk pendam ya ki kato kan nengut ki ejen ka CIA. Ki betre harosha bat ki badena risep ngi. Dena kata kadaw ki risep ngi kila penhiar keput ya kinong Russia. Da ka balek mafia klem dasat nyaw syu. Namar ba ki Roshan mensyua ya ki bre ki bawan na keleng. Ki ot ya ki klik jong ki brio. Bat ki sapa sya ke embassy jong ka US. Lakum bapa ya ki klik merat. Dena kata kadaw bahakane ka jaka mentaru. Sami shibun ki kenhun erang lane ki mafia. Te parlo ka khana kalapoi sya ka bakut kuble ye pi baro.